Narum payu newskum ka channel nam daki padba ka briu newtar. Presiden negara Amerika Donald Trump hakas ni balang uloong ba kanong shun ba crowd jang ka Iran kala pelat ya ka way kanong song shinong jang ka Amerika kabla sya set na do ubanay no pra jang sem adar pusaw berkala ailat ya ka bakan mi no na kategori kala laj im menta nakikiti jang ka Iran bat ka don haka jinglong jingman ka babaha Trump ula tho ka rensan truth social jang u da ka babenram ka United States of America ka sngongu ya ka ni karai bat jing sngo thu jang ka Iran da ka mon sngo bha jang ka hi Trump ubah kini kisngi bala dep ulah hukum ban stang biang ya ki jing sya thombor persya ya ke Iran barulah penjari biang ya ke jing hangdam jang ki spai durel ya ki kat ling sun jang ka umshim la jer keteng ya ka tega kenthei ni batai balai balabat ya ka lai na tong ban ong ba lakum bat ni kem baklai ka nrei weu nang ya saj an ulah jubab ya ka jing tho jang Trump ha ka por jan mit jang ka sing balang ban ong ba ka tega kenthei ka bala pelaj kadai ka brio ka bau pen ya saj mau lani ka klein jong u mas ngokan palat ban pentip ba ka klein jonga ka dena karari ka nong shong shnong jong ka US Iran ka bala sha bat no sha Iran halor ki jing ken no thok ba ka trailang bat kari ka ba persha bat ka kam sentiat menta kala mi suk na Iran bat kala don hakalenti ban lech phai biang sha Amerika ong nong ya saj an u Jared Genser ha ka kerwo Ulang bagatay kabala kring ya kibor sensya jang kateran syaga karari kadai ka jing penya jangka ya ka Children of Mayor Foundation kabamdan jing mentoy kabala ya rap iki kena kibaduk ha Iran leng baki jing ais ngobha jang kiriu shimen kadba kadang sya set ha ka jing khang ban mi da ka bapen bo kala sya tokit da ki pausin ha ka tanat wat bania bat pahara jang ka Iran kaba paunam bat watla kamshim la sya set setia ha kamet Nai kalamat ya ka jing ka bakrao hakamet ber ka jing mut jing perkhat ong Genser ula khot ro ya ka Iran ban pelaj no ya baro ki bangsa kinong Amerika ki belasya set patok bakla berkitu ki belasya khang ban mi da ka bapen bo bat baro ki koi design perthai jong ka Iran ka bat ka tu ka ningut ki nong shong shnong jong ka risep mi bat lakenno ba ka pendan kam ya ki kum ki nong ya kren ha ki jing ya kren ha pedeng ki sarkar Hau benai nai wing ka Washington kalapan bena ba weu nong shong shnong jang ka Iran ubadan ya ka jinglong nong shong shnong ba pura jang ka US ula sya pelaj no ahadin ba ula pendep ya ka jing sya set patok ka ba shisnem ha Iran ka Washington berkata Iran ki laya soy ya ka soskular hau benai baladep ka ba temu ban penkut no ya ka thama Middle East nrai kita ki riu ya le persya kila pen thama ya ka jing ya le persya ha ka ba ki jing ya khun kila stang biang ha ka leng ka thai